Peit da phi peit shatei ruh kajuh. Shatei ruh trai la jrong bha ka block. Hi everyone. Welcome back my new video. Te paralok kumba phi la i mynta ka sngi ka jingblock kaba la neh. Naduh 2 kynta haduh 3 kynta 4 kynta ruh kam pyllait re da phi peit. Shane shata sharum shaneng ruh ka jingblock. Te nga wan napoh Anjali te ban leit sha Bhoi. Te mynta la dap 4 kynta ruh ym pyllait re ngam tip re na kaei ka daw. Te kiba tip te sngewbha ban comment hapoh jong kane ka video mo na kaei ka daw. Peit ka jingblock. Shato ruh block. Leit shato ruh block ym lait shuh la shu sah ki la shu sah kut beit hangne. Te don kiba ong ne la siang terpal hapoh surok hangto hapoh District Council. Te ngam tip re na kaei ka daw te paralok. La thait bha te yn ïa leit shuh na ei ban ton ban leit napoh bypass ruh ym lait shuh re la sah kut bad dien bad phrang. Peit shato ruh la sah kut. Ani ani peit ne ka jingdheng kali mynta ka sngi te la i shyrkhei. Ani da phi peit shane ruh kajuh, da phi peit shatei sharum ruh kajuh. Peit mo amo ngan record mo shatei mo. Peit da phi peit shatei ruh kajuh. Shatei ruh trai la jrong bha ka block. Peit shane ruh ym lait shuh re. Ngam tip re na kaei ka daw mo jingblock kali. Kaba la shyrkhei bha mynta ka sngi. Peit. La shu ïa hiar lut baroh na kali. Ban Ym tip re na kaei ka daw te sa comment mo paralok. Te long kumne te ka jynjar bha.